Kajingnya tu kana sepang ka Samla ka Shah Beh na Îing kami. Ukeri udai ukun swet ubam dan kami dan kepasyo. Ka kami bat ukpa jong kilayap no na du ba ukeri udang laisnem. Ya ukeri lapen he pensan da kami i jong Kami i jong ukeri kilayap no namar ba ila teman. Ukeri uklem na school namar omdan ba Christian school ya Ukeri ulang ukena ubajai-jai bat jubishni yano. Ukeri bat ka Lucy kidai si Samla kini ki arngut si jur kia idbha iwei. Ha kawai kasngi ukeri ula jakandu ya ka Lucy. Ukeri ula ong ya ka Samla jong ukumne. Lucy ngakwa banyak salang no bat pi namar ngamdon mano laitang mapi marway. Ka Lucy kalaong ngaru keri ngakwa banyak to bat pi. Tangba ngan lam shua ya pi saying ngan pen itu i ime ipa yo kim singo tenat. Ukeri ulaong yangin nyalet ya kendu no mentai ime ipa jong pi. Ka Lucy kaya lam ukeri saying Kenang bakan yo pen itu ya ka kami bat dukpai Samla jongka. Enda ka Lucy bat ukeri kila poi haying. Ka Lucy ka pen itu ya ukeri ya ka kami bat dukpa jongka. Ka Lucy kaya tu ya ka kami bat dukpa banga don jinga day bat ukeri. Ngakwa banya tono bat Ukpa jongka Lucy ulaong. Da lele ngam suk ya uni Samla jongpi. Ka Lucy kalaong yukpa, lada pimsuk yang ngabang niya tobat tengan najbut no ukeri. Ukpa ulaong, wat syong haying jonga, kimi no mentahi, lada pidon jing mut banajbut ya uni ubriw. Ukeri usupet ya ka jing bitar jong ukpa ya ka Lucy. Shua baka Lucy ka mut mino na ying, ukpa jong ka ulaong ya ka Lucy. Lada pimut lejbut no yu ni Samla jong pi. Wat juan pai syu haying lano ro. Ukpa ulaong saya ka kemi. Piru kemi. Na duk menta ka sngi pidiban ken baka Lucy kalayap. Ka Lucy kalaong. Wat juong siya papa kumta. Nga klemle kano ka basniw. Ukpa ulaong. Kilet pi balai ubait. Mino na ying jonga na marangam itenat ti uni Samla jong pi. Ka Lucy klejbut no yu ukeri. Ukeri bat ka Lucy klejatono tang boro arngut. Ukeri uiit bhai ka Lucy. Ha ka step ka babut. Ukeri ukidang step na jingtia ula dep shet dep tiu. Ukeri ulet kersiu ya ka Lucy na jingtia. Bat ula depan tesha ya ka lok jong Ukeri usumar bha ya ka Lucy. Jup hatre kam kia ya ka. Ka Lucy ka kende thaba ka yoi ba ulok jong ka uwan rasha ya ka hakam rathia. Ka Lucy ka klemdi ya ka sha ba wan ra ulok hakam rathia. Ka Lucy ka kdub ye ukeri bat kalaong. Ngeladu ya ime ipa namar bakim suk yang bangannya tok bat pi. Mentangam dan ai esyu dai satang ma pi marway. Bat ngan imsuk imsain tang bat pi. Kat bangadang im hakane ka pertay. Ukeri ulaong. Wat kuslai Lucy. Kat bangadang im manga. Ngan syong ngan salang tang bat pi hadu bakut kisngi. Ha kawai kasngi. Katba ukeri bat ka Lucy kidangnya syongkai. Ukeri ula jerho kensan, lami da kasnam ha sentur jong Ukeri ula buri ya ka Lucy bakan numyo i ba ula misnam na sentur. Henry ka Lucy kalayo i. Ukeri uong, ngaklem lelei, day ba ngapang baniat ka sa misnam ka sentur. Ukeri ulat kenru umno ya ka sentur jong Ha kata kapor, doktor ula phone ni ukeri. Ka Lucy ka shim ya ka phone. Doktor ula ong, kumno keri pilong, ngasngyosen ay palat ya pi. Bangam la syu ban sumar ya ka jingpang jong pi, na marbak lade ka last stage. Doktor ula ong,
Jo ublay undon rengkat lembat pikeri. Don bok ba pinjam no naka jing shitom. U doktor ubu no eka phone. Ka Lucy ka kendet Namar ba ukeri umyo tu ka ba udon jing shitom ka bomla shu ban sumar. Ka Lucy ka yam marway ha kamra. Ukeri uyoi ba ka lok ka yam susi ulet ha janjong ka bat ulaong. Balay Lucy pi yam. Ka Lucy ka laong. U doktor ufun nya pi bat ulaya tulut yang nga sepang ka jing shitom jong pi. Ukeri ulaong ngamut banya tu ya pi Lucy ba nga shitom. Tang ba ngam kwa ban pen kuslaya pi Namar ba pidang armet ngating yo jia ya pi bat ikun. Ka Lucy ka yampa jo nut Namar ka itep mensim ya ulok. Hadin shita yaw. Ukeri usitom jur baha ula syutia betang ha jing tia. Ka Lucy ka sumar baha ya ulok ka ai bam idea ukeri ha jing tia ringkat bat ka jau umat. Kat ba ka Lucy kadang let penku ciki tiar bam tiar de. Ukeri utia ha jing tia marway. Ukeri ula klat no aka pertay Namar baka jing shitom jong kala jur palat. Enda ka Lucy kelet pej ukeri ha jing tia ka lap ba ulok jong ka ulayap. Ka Lucy ka yam susi Namar ulok ula ino ya ka bati ikun badang armet. Lada episode tenat, ngau bah like, share, bat subscribe ke channel bat share komen.